Ïa kane ka bynta jong ka khubor la wanrah sha phi da ka Fatafat Online Shopping Store. Hadien ka jingkhang dam kaba lai bnai na ka daw jong ka jingkhie ka khlam coronavirus, ka Ïewduh hynne ka sngi ka 22 tarik u Jylliew ka la ïoh ban plie biang, hadien ba ka sorkar ka la ai jingmynjur ban shah ïa ki dukan ha Ïewduh ba kin plie kumba 30 ne 31 na ka shispah. Ka jingshah jong ka sorkar ban plie biang ïa ka Ïewduh ruh ka long ha ryngkat ki kyndon ba ki nongshong dukan ha Ïewduh lem bad ki nongwan ïew ki dei ban buh rynti. Ha kane ka sngi plie ïew la sakhi ba ki nongtrei ka Khasi Hills Autonomous District Council lem bad ki myntri bad u Acting Syiem ka Hima Mylliem u Paiem Ainam Manik Syiem ki la bun kam ban peit ngor ïa ka ïew bad kumjuh ruh ban bthah ïa ki nongïew bad ki nongadakar ha kaba ïadei ïa ka jingbud rynti ïa ki kyndon ka koit ka khiah. Ïa shah ma. Ïa shah hadien 90 sngi ïoh plie biang te ka long ka jingkyrkhu ka jong phi. Ma. Te khyndiat ngan shu kwah ban kylli jingkylli na ine i kong hangne, i sngew kumno hadien ba la plie biang ka ïew, nga shu kwah tang khyndiat hi. Hano ba dei trai. Te ine i Mylliem. Ki trai ki plie. Kemas, kemas. Dang kemas me. Ki sngew kumno hadien ba la plie biang ka ïew? Ka bnai ba la shia shong ha ïing. Sa tymmen shibun eh. Te pynbud beit lynti ïa ka jingkyrkhu jong ka sorkar jong ka Mylliem. Nga bud hi kei. Ba ngi dang kwah ba ngin ïa shong te. Phi don jingkyrmen ba ka ïew ban plie beit? Hooid. Mei, ka don ka jingmutha na ka liang ka sorkar ïa kiba la 65 snem shalor im shah shuh ban mih. Phi ha kumne ine kata kumno phi dang shong ïew? Te se. Ngi dang kumno ka ngi ba la share ba share ta la lai pateng sa pateng te. Haduh ki mera ki mi haduh ki da 30 la 100 snem ki dang shong te ne ïew. Phi, haba ïadei bad ka bynta ka jong ngi, ka dei ka ïew. Ka dei ka ïew, dei ka ïew niam. Ki don ki longkmie kiba la im na kane ka ïew. Hadien 30 sngi, hadien 30 sngi ba ka la khang, ki dang kwah hi da lade ban wan peit ïa ka ïew. Namar ka dei ka ïew kaba kyrshan ïa ka longïing longsem, ka dei ka ïew ba pyndap pynbiang. Te ki sngew ba ka dei ka bynta jong ki hi ba ki kwah ban wan peit hi ïa ka ïew hadien 90 sngi ba la khang. U Myntri Lang State haba ïakren bad ka Ri Khasi Channel u la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka KHADC bad ïa ka sorkar jylla kiba la shah biang ban plie ïa ka Ïewduh hadien ka jingud jong kiba bun ki nongshong ïew. Ha kaba nyngkong ngi na ka ïing dorbar jong ka Hima Mylliem ngi la shong pyrkhat bun bun sien ha ryngkat kiba khraw, ha ryngkat Syiem ba ngi ïoh ka jingud ngi paidbah nongshong ïew. Bad na paidbah kiba wan ïew ki bun kiba donkam ïa ki tiar ki tar kibym don shabar kiba don hapoh Ïewduh. Te hadien nangta ngi la pynsngew sha u CEM jong ka District Council. Hadien nangta sha ka sorkar, sha i Deputy Chief Minister jong ka Meghalaya, sha i Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills. Te ngi la, kine ngi ïa pynsngew mar por halor ka jingud jong ka paidbah kiba donkam ïa ki mar ki mata ban thied na Ïewduh. Te ha kaba nyngkong nga sngewkmen shibun ba ngi la ïoh ban plie mynta hadien ba la khang lai bnai. Te nga sngew ban ai khublei ïa ki bor jong ka District Council, jong ka sorkar hi ba ki la ïatrei shitom, ba ïatrei lang bad ka hima ban ïoh ban plie mynta. Te nga sngew ban ai khublei ïa u CEM jong ka District Council ba la ai ki enforcement jong ki ban ïatrei lang bad ki pulit syiem jong ngi ban peit ïa ka jingïaid beit bad kata ka social distance jong ha ki paidbah ba wan ha ïew. Te nga sngew ba ngi nang kane ka jingsdang ngin peit shuwa kumno kan long bad ngan tharai nga pyrkhat kane hi ba ngin nang ïa plie shuwa, ngi ïaid step by step shuwa khnang ba ngin lah ban teh lakam ïa paidbah hapoh ïew. Na ka liang u Myntri Micknight Kharlukhi u la ïathuh ba ki dukan ha ïew ki ban plie ki long 413 tylli ha ka shi sngi, ha kaba la phiah ïa ki ha ki lai bynta bad pali ba ki dei ban plie. Ha baroh ki entrance la don kine ki washing machine, Ki la don ki briew kiba ap na ka liang ki enforcement jong District Council, ki pulit ki jong ngi, ban ong ïa ki paidbah ba kin sait kti shuwa, ba kin leh ïa ka hand sanitizer bad kin deng mask. Ïa kata kaba ngi la pyndep da kaba follow ïa ki protocol jong ka sorkar, ba pynlap ïa baroh ki entry jong ka ïew, ki washing machine, ki washing basin bad ki briew ki la don. Ngin ym shah ïa uno uno ban rung ha ïew khlem da pyndep ïa ki protocol jong ka sorkar. Te ngi kyrpad ïa ki nongïew, ïa kiba wan ha ïew ruh kin bud beit bud ryntih ïa kane ka kam, ïa kaba la pynbeit da u Syiem u Dorbar bad da ka sorkar. Namar kane ka kam ka long na bynta ka jingkitkhlieh jong baroh lang. Ngi donkam ïa ka jingkoit jingkhiah, ngi sngew sngewburom ïa ki bor bahalor kiba la ailad biang ïa ka hima ban plie ïa ka ïew. Te ngi kyrpad ïa ki paidbah ban kin cooperate lang na ka bynta ka jingbit ka jingbiang jong ka ïew hi baroh kawei. Kumba ka long mynta ngi phah ka list ka sorkar, ka long 1222 tylli. Da kaba ngi kheiñ in calculation ka long 30 percentage, ka mut 413 tylli shi sngi. Kata ka mut da ki alphabet wise, ngi leh khnang khnang ban ym pynbakrap bad ki paidbah, sha kiwei ki jaka la leh da 1, 2, 3, ngi ba hangne ngi leh A, B, C. Kaba mut mynta ka sngi un plie uba thoh u number A, ka mut 413, lashai un plie u B, 413, lashisngi un plie u C, 413, bad ki long kumta, kawei ka dukan kan ïoh plie arsien shi taïew. U Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Bah Ïem Ainam Manik Syiem u la ïathuh ba ïa mynta shipor kin peit bniah shuwa ïa ka jinglong jingman ha ïew bad kin sa shim lang sa ïa kawei ka rai bad ka KHADC lem bad ka sorkar jylla ban ai ïa ka rai kaba paka na ka bynta ka jingplie ïa ka ïew. Hadien 90 sngi mo na ka liang jong ka bor hima ruh ngi la ïaleh katba lah hi. Namar tip hi ban plie partially kan kham shitom hi, namar ka la long hakdak hakdak te wat la katta ruh na ka liang jong ka hima. Kane ka dei ka sien ba nyngkong hadien 90 sngi ba ngi ïoh ban plie. Te na ka liang jong ngi ngin sa ïa peit ïa kane, hano ba kham i kham ngiah, hano ba kham i kylluid ngin sa ïa peit bha ha ka bor ka jingïalam jong i officer na District Council bad i officer jong ngi, te ngan sa ïa peit ryntih bniah bha hadien shibit nang ngi la ïoh report na kine. Te ïa kata ngan sa shim ïa ka review jong ngi ba ngin long shibit hi, shibit na lashai bad i CEM na District Council ba ngin ïa peit bniah bha ïa kane ka kam. Bah Ïem, nga don sa iwei i jingkylli Bah Ïem. Nga la ïohi ka order na ka koit ka khiah na ka Health Department ba ka la kren shai ba ka la kyntu ïa ki nongshong ïew bad ki nongwan ïew ba kin ym dei ban rah plastik. Namar ba ka sngewthuh ba plastik ka dei kawei na ki bynta kaba bat bha ïa u khñiang jingpang coronavirus. Nei, bad ka la kyntu ruh ïa baroh ki nongwan ïew ba kin rah da ka pla jaiñ. Hato ka don em kano kano ka jingbud dien na ka liang ka Dorbar Hima Mylliem halor kane? Peit kumba ka long mynta kane ka dei ka sien nyngkong hadien 90 sngi. Te ïa kata na ka liang jong ngi ruh ngin ïa pyrshang ban ïa bud dien hi. Te namar kumba phi tip hi, plie hadien 90 sngi te kiba bun hi ki la shim katba kiba ïoh trai rah ban ïoh thep ïa ki tiar jong ki. Te wat la katta ruh ngin sa ïa shim khia na ka liang ka dorbar, na ka dorbar jong ngi bad na ka liang jong District Council ban ïa shim khia ïa kane ka kam. U Ri Khasi Channel u la ïoh ruh ban ïakren bad katto katne ki nongshong ïew lem bad ki nongwan ïew kiba don kumne ban pynpaw. Kumno phi sngew hadien ba phi la ïoh plie ïa ka ïew? Tang ba ki la ïoh lai lyer sha kine ki jaiñ ruh ngi la don ka jingsngewtynnat kein. Hynrei ban ong ïa ka dei ka thied te ngim pat expect. Nga sngewtynnat tang ba kin ïoh lyer sha kine ki jaiñ. Beit seh la set katto lai bnai. Jaiñ jong ngi la dei kiba rem. Te lada ngi set shi set kin sniew kein. Te tang kata hi nga kwah ban plie, kin ïoh expose shuwa khyndiat. Te ka dei ka thied ngi sa peit suki suki. Kong, nga kwah ban kylli ruh shu bud da hangta ka ïew mynta ka la plie ne. Te lada ki briew ki la wan thied jingthied kin bud ne em kong ïa ka kyndon jong ka khiah khamtam kum ka social distancing lane ban ai. Ngan ai hi kata ka jinghikai ïa ki. Ngan pynsngewthuh kein. Long ngi la maintain kane ka kam buh kumne long ba tang biang phi ïa ki customer. Ym dei ki ban shu ïa rush kumto. Te lada ki la ïoh ban plie bha kumto, long ka la biang phi. Long nga ruh sngewthuh batai ïa ki. Ta khublei shibun. Wan ïew mynta dei hadien lai bnai ne. Kaei ka jingsngew ka jong phi kong hadien ba phi la ïoh noh ïa sha ïew? Sngewkmen kein. Ngi khamtam kum ki nongkyndong mo. Da plie kumne ka ïew te ngi im kein. Ngi ïoh jingim, ngi ïoh kamai kein. Kumta hi. Ki dei nongshong ïew ne ba wan ïew? Shong, nga wan thied na shane, nga dei shnong. Shnong, sha shnong ïew? Pynursla. Ta khublei kong. Kaei ka jingsngew jong phi kong hadien ba phi la ïoh lad ban plie biang ïa ka ïew? Ngin don jingkyrmen kein mo. Shu im mo, baroh shi katta la shu khang mo. Ïa ïarap. Long ka la ngi dip ka la ngi sait mo. Don jingkyrmen. Ka long kumno ka ïew mynta ka sien ba plie ne kong? Ngi plie mynta ym pat sngewthuh namar ngi dang shuwa mynta te mo. Pat nang ong. Pat nang ong. Phi ïoh ban plie katno sien ha ka shi taïew? Tu katno sien kein, tu katno sien de. Phi dei u A dei? U A da long kumno imat nga tharai phi lah ban ïoh plie ar sien ne lai sien ha ka shi taïew dei. Hai. Ta kong khublei shibun. Kong, phi wan ïoh mo? Hooid. Te kaei ka jingsngew ka jong phi hadien ba ka ïew ka la ïoh ba ka la plie biang, kaei ka jingsngew ka jong phi? Ngi sngewtynnat kein namar ba la ïoh ngi la ïoh ban thied kiba ngi mon hi. Long kum ha shnong katba wanrah ki briew ngi hap shim beit. Hangne pat ngi la ïoh ban pan dor ban ei. Ta kumta hi. Sngewtynnat kein ba. Phi dei ba wan siew ne phi don dukan ha ïew? Em, ha wan siew. Phi siew nangta ka ïing sem ne phi siew nangta ka ïing? Hooid. Te kaei ka jingsngew ka jong phi hadien ba phi la ïohi ba ka ïew ka la plie? Sngewtynnat kein namar ba la duna kine ki jingkhñiang jingpang ei. Tang kita hi. La kham shu laitluid khyndiat tang ba shu jyntiat hi kin ka mar mata ram ïoh ra kaba biang ba bit. Phi wan siew na mynta ka ïing ne phi wan siew na mynta jong kaei? Na mynta ka ïing kin. Mynta ka ïing. Ha. Tang ban ïoh hi re ïa kaba thmu ba thmu ruh ba donkam ruh ym ïoh hi re. Bah, kaei ka jingsngew jong phi hadien ba phi la ïoh ban plie ïa ka ïew hadien lai bnai mynta? Jingsngew ngi, jingsngew ïoh, jingsngew kmen shibun kan, ngi ïoh ban plie hadien lai bnai. Ngi la ïoh ban plie ïa ka ïew. Ngi da long jingsngew kmen. Ngi kwah ai jingsngew ïa ka sorkar mo, ka sorkar Meghalaya, ryngkat ka District Council. Nangta ba da Syiem ka Hima Mylliem. Kiba ai tei shitom, ki kynrad, ki ai lad, ba ki la thaw ïa ka lad te. Ban ïoh ban plie partial ïa ka ïew mo. Ban ïoh ban ïaid, ban ïoh ban die, ban ïa sdang ka kam ka jam jong ngi kein. Te ngi kyrmen skhem ba ka ban ïaid ka por kumne te ka ïaid, ka por ka nang ïaid suki suki. Ngi ïoh ban sdang ïa ka kam ka jam. Te na ka liang kum phi nongshong, i nongbuh dukan, phi bud ne em ïa, phi bud ryntih ne em ïa ki kyndon jong ka khiah? Oh, ngi hap bud ryntih. Ma kane ka dei ka ïa phi. Ngi hap ban kohnguh ïa kane ka aiñ jong kane ka SOP jong government. Ngi hap ban bud ryntih. Ma kane kam dei shuh tang kaba ka shong ka government. Ka dei ka ha ngi ki briew shimet shimet. Ngi dei ban sngewthuh ba ka dei ka khiah ma. Ba dei kam. Te ngi hap ban buh kine sanitizer. Nangta ba ngi hap deng ïa ka mask mo. Te ngi hap pyrkhat ïa lade ïa lade. Kumba ngi la tip ba na ka liang jong ka Marpran hi, ka Wah Thapru bad ka Dorbar Shnong Wah Thapru bad Dorbar Shnong Mawkhar, ngin peit ïa ka khuid ka suba hapoh ïa kane ka Marpran. Te mynta ka ïew ruh hi na ka liang jong ngi ruh ngin peit hi ba kan don ka jingkhuid jingsuba kumba ngi la ïakren ruh sngi.